Don ne em ki por ba phi sngew kumba phi ïaid shakhmat tang ba ym don ba ïaid lang bad phi? Mynta nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi ka real story. Kam dei ka movie, kam dei ka fake motivation story, ka dei ka real life story jong ka penguin. Mynta nga tharai man la uwei pa uwei u briew ba bat ïa ki mobile phone ki la ïohi ïa kane ka video jong ka penguin kaba long viral bha. Ïa kane ka video la ring ha Antarctica ha u snem 2007 hapdeng ka wildlife documentary. Da ki hajar hajar ki penguin ki la leit ha kawei ka direction, bud lang ïa ka group. Hynrei kyndit kawei ka penguin ka phai bad ïaid da kawei pat ka lynti, ka ïaid marwei. Khlem u nongïalam, khlem ki crowd, tang ka thah ka jingjarjar bad ka lynti ba jngai da ki phew phew kilometer sha ki lum. Tad haduh u January 2026, kane ka short clip ka la long viral ha baroh ka pyrthei. Ki briew ki add ïa ki caption kum ki "Me walking toward my dreams, still moving even when tired". Don ruh ki briew ba sngewthuh bakla ïa kane ka video. Te ai ba ngan ïathuh ïa phi da kaba shai. Kane ka penguin kam long tlot. Kam dei kaba duh jingkyrmen, ka khlem give up ha ka jingim. Ki scientist ki ong kane ka jia namar ka dei ka jingwad bniah jong ka penguin, lane ka dei ka jinglong jong ki mrad hi. Tang ba u briew u ïohi ïa kaei re kaei kaba kham jylliew. Ki briew ki sngew connect ïa kane ka penguin namar ka ïaid beit, wat lada ka long marwei, wat lada ka lynti kam long kaba shai. Bad kata ka dei ka rukom bun ki samla ki sngew mynta. Studying, working, bad try biang sa shisien. Khlem ki jingïaroh, khlem ki support, bad kata ruh dang ïaid hi. Namar kata, kane ka penguin ka long ka symbol jong ka bor ba khlaiñ ba jarjar. Sngap ïa kane, phi ïaid marwei mynta, kam mut ba phi jah lynti. Teng teng ka jingim ka pynïakhlad na ki crowd. Te kumta ba phi lah ban tip ïa ka lynti la jong. Phim donkam ïa baroh ba kin sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jong phi. Phi donkam tang ka jingkyrmen ban shim sa kawei pat ka sienjam. Kum ka penguin, no noise, no drama, just movement. Lada phi sngew jah lynti mynta, kynmaw ïa kane ka penguin. Keep walking, your path will make sense one day. Nga kyrmen ïa phi ki nongpeit ka jingjop ha kano kano ka kam ba phi trei. Stay strong, stay focused, and stay blessed.